Yoro try perlu be juga hadir kelemban ini pen syapang kadur jong ulok ne u husband u bapa ya kan ngin yo na ni kong thaslani kalong ka baar ka dekhot ka ba hinyo hadu khat ar henry ni la long ki ba loi loi hapdeng jong phi kumba ka kami ka sumar ya ki khon jong ka hi kumta da ka baswo iet e her ya phi ni la sko bha e ban ai ha phi om tang ya ka gospel uble henry ya ki man siam jongi hiru na ba phi long ki bangi e namar phiakan mau ko para banget ya kata ka jing 3 minute bat ka jing shitom jongi bada ka batre jing 3 men miet bat men sngi khnang bangin om ban khia yanu ru na phi ni la yalap happy ya ka gospel uble ma phi philong ki sakhi bat uble de kumno bangi la ya da ka bakhot bat bahok bat bakhlem jingrem shaphi ki bangen kumba phi yatib kumno nilale ya uwe pa uwe na phi kum ukpa yala ki khon jo uhi ni kuntu ya phi ni penslur ya phi ba ni karpa ya phi khnang ba phin yai kumba de biang ya uble uba khot ya phi sha kahima bat kaburam jo uhi u Charles Swindle unong yala bapau nam bha ubo hakmat ya kadur jong ulok ne utnga ubasha ya ro om tang da kalong Henry banyo buram da ki khon ru u Charles ushim katto kanne ki khot Bible bat yatho bakumno banlong ulok bat ukpa ubabha ini ki jinglong bahok bashida ka apply ru ya kalong bat ka kame bat baro ka jingede parabriu niyo ya kindi ki character ha kading kok thesalani kalnong ka baar upol utharai baki dukhot jong ka balang thesalani ha kalanong ka baar kum ki khon jong u ha ukres namar ba kidang lung ha ka jinget ka jong ki ka jing e jong u yaki kalong kum ukpa ubakwa e banyo i yala ki khon bakin he bat banlong ki khon chinrang bat kan thai jo ble ni yo ha ka kam ujong upol ban kinong thasalani ya ka qualities jong ulok ubabha bakong san bat ukpa ubakhrau ulok ubakhrau ne ubabha ujam not u ie yala kalok bat ki khon namar ba kilong ki bakor yo u ulong ubas ngur ubam khwan utre shitam met batsngi bat ban khia yano ru bat ushim jingsko bha ha ka papet basumar yaki ulong ubakra baduba bha udei ubala it bat ka jing ka babet uai ya ka nuksa babha ya ka long ye banya long rengkat bakhadu ulong ubakra bat ubabha udei ubayalam yala ka family ne ka long ye banya hok bat uble kini kijing long kipau perfectly haba upol uyalam om tang ya kabalang thesalani Henry ya baro kibaya lingba kini ki excellent quality kim de ba kapen i ya kadur jong ulok ubabha ne kalok kababha ne kakame kababha ne ukpa ubabha Henry kini ki qualities nila ban apply habaro kajing yade para brio jongi titungin na pan bor na uble banyarap yangi banlong ulok ubabha ne kalok kababha ne khon ne ka khon babha bat parlok ubabha kumba ukwa yangi banlong tungin ya long ki brio babha kikpa baki kimi ki babha to uble unkut khu ya phibaro kikpa ne kilok ki babha bat ban bor no ble bon yarab ha ka jing ya lenti ka jong phi amen